kubor nakaslem jong unongsan hima. Karat nong po kalapan pau ya kajing penrem kabajur ya kajing kentho jong uba banasar lingdo nong lad uwe na kibakam nong rep ha ulum wurto bakarat kalada khol bat penjulor dusmon ya kijing thung jing tep bat ki yeng ki sem jong ki nong rep ha ute ulum ubadeiru ulum kentang jong karat nong po da kabapan syai ba kitei ki jing keno kidei ki bam don nong rem bat ki balaya lambakla ya ki patba Habakran chikila pathai kubor menta kajanmit ha office trekam jong kador bar rat nongpo uba linus lingdo ulingdo jong karat nongpo ha kajing don ringkat jong kilongsan mansan karat ule thu bakarat kam shumla le don bor satya henry kalayat da kalinti ban ajing tep sheki nadu kisnem ki baladep badya kani lale nadu kapor shwa bama u on bat ya kam lingdo jong karat Haba pensyai benya halor kate kajing penmi kubor da ki nongrep ha kini ki khendiat sni baladep uba linus ulai thu baha kajing shisha karat kala khot tang ye ki saungut ki nongrep ki bakam nong yalam na kabenta banya kren pensyai bat kren sngo thu halor ka shithi ka jongki Henry lawan ban mi penban da ki pat bhur ki bala rung jubor sha ka yeng dor bar jong karat klem da burom shu ya ki nong yalam jong karat bat ring dur ki ya ki lakumba ba ki de ki nong le kam sniu ringkat ka jing dawa badai ban penlong ka jing yalang pat ba kumba ki nong rep kila kam ba ka rep ha ute ulo murto na do usnem shi haja khandai spa nyo puar usnem shi haja khandai spa khandai phau ter ter uba linus ulong wat ki hnyo kur hnyo po ki badai ki bala seng ya kara nong po bat ki badai ki nong ri nong sumar jong te ulum kentang kimpat junu satya ban skut jaka bat na kalyang karat kan yai penne pensa pateng la pateng ya ute ulum kentang om ban shu penjat pathar ne dakhol jaka daga kerteng jong ka kamrep kamreng kentang yawai uba linus uloong bakum karat hi kan treistom ban penne pensa bat penbha bat sumari ka me mariang bat berthenru balada kidang don kiba persha karat kamban se ban shimpat da kiwe kisin jam ulapan pauru bakarat nongpo kamjule shiliang yanu yanuru kakedup lut yaki baro ki khun hnyo trep kiba shong bat rep hapo ke jaka karat nongpo bat benrap bana kalyang jong kador bar pelun karat nongpo kabaken thup yeki hnyokur hnyokpo kilapan pau shai bakinum sha shu banskut ne kamtra yeki jaka kibahab ha ulum murto namar ba ude ulum kentang jong karat ulum ubalasut lashor dakimen barim ringkat kasaki uringko ubasa ngan bataya phi ya kaduk kadang jong kane ka jaka ba phi ing mentai kini ki kwai kane ka jaka la kumno syaka saw akar la dep skut ar phos nem ai ti house nem ar hajar ar puar karaj kadon kam ya kane ka jaka kang jingi kendu jinge kalong ba ha kane ka jaka badon kane ka ying hangne gidon kita ki sem siar ai ki belaput house nem ar hajar ar pulai kane ka ying kalaput kane ka ying ka deteng ka ying trap basa snai ka ying trap ka ying bhahi klem panjeng bit na karaj thung yi ki boundary ki so ki pai hangne bro klem panjeng bit na karaj te kumta karaj house nem ar hajar ar pulai lai sin ka sithi lengba of secretary lawan ai ya une ubasa hangne uba kerteng uyan te hadin kata lai sin laiwat la ai kata ka sithi ru klem wan shakhmat bonwan pensyai hakaraj bon rai ti pata ka jaka ki puta pata ki kot kisla bayok na kino golongsan mansan na kane ka jakaraj ta hadin kata dalaya long meeting hakaraj la syam bakane ka jaka ka de badakol te sa syam ka way solution ki sapan prai kane ka ying house nem ar hajar ar pulai te nadu ar pulai hadin ma pen prai kane lami jing kulmar bat kasnong henrei kaskem kanong rim jong karaj bakada ke jong karaj te kumta kini ki try ki banang ne kisa randin no te hadu usnem ajar penriu kane ka ying adang ne kumne hi klempen khuj long kumta mo karaj ro klempen khuj i kamar put hang tu da kane kiring video biang menta usnem ajar penriu pen i ba karaj karat ya kita ki ying ki sem ki jakarep jong ki kamdon ka jakarep paj ba pio i menta kini ki sok nyamtra ki sok balensha ki sok ki kwai kini ki sok manir hang ne kide ki jingthung ki bakaraj kamsha ba pintung ha jaga jong karaj light no na kita ki shriu ki pathau kino jingthung ba phinyo bam ki wangdar henre kini ki breu ki thung persha bai
Bat kani ka meeting jong usnem arjar pulai ru kadon hadin bala dep long ka meeting hapadeng ka snong long kadai changling bat ka dai nong po ba imsha banthung kwai banthung so trun banthung kino ki jing kiso wat ya une uding une usit khlau badan hapadeng ru kini ki bakam jaka ki bala dakhol ki kam bade ujong ki kane kalenti te ya kane kalenti ya kane ka jaka lashim biang karai hakanong rim ka baskem bakade ka jongka te kini kila randin hanrei mentau usnem u persa kurim jongka u banesar long dok nong laj u pensit paj ba namar balai mentau usnem azar pulai ya kane ka jaka bakila dakhol klemdan marrep hangne kamdan ke ino syara ki syuthung tang monyok kapcor dengan jaka ya kane lasna lenti de ka soil ban poi sate setelong mensna ya kapung te ya kane kalentiru ki ohna klempan jengbit naki kide ki ei maki ban pan jengbit ki try kide ki raj habagwan ka development menti surok balin penjong film kan osin nadu usnem arjar pulai la de bisyare kane ka jaka bare jong karaj habadon ka menselanti hapsnalanti sa kapung dok sa kapung mensna menta balai ki penmi issue kade kane bekiring video hatu kusngi ka jingrat jong ka soil jong ka raj kade bat ka soil mensna ya ne kalenti mdon ka jingrap ya ta jingrat ja rap jong ki mdon jingrap hone ulum kidi tan kiso ki jing thung jing tep ki bani arta bai bakin nyok kapcor ya kane ngadon hakane ka lum worto hakini ki jaka ki ba kita ki nong sangling bat ki nong lang kedat ki kam ya kane ka jaka rep bakaraj kalek don bor kam ai rep ya ki henre to ya shai ma pi ki paj ba wat haniu sulu kami hana ba penjot i kamar rep ka jongki to shai ma pi kane ka surok karaj ka ay ka soil ya kane ka surok ban poi hang une utrai jong une ulum hatrai jong une ulum ka don ka telong ka bala ai ha usnam ka khandai spar apa pupra ya ka snong sangling ya lang kadai hadin menon sunam ajar pusau dang ai biang ka jaka syakmat bakan le ya ka dam na ka skim jong ka besin ka ban nyolak te ki nong snong jong ka pade ki le ban kapcor kini ki lum baro ha kerteng ka rep to ya rai ma phi lara phi jungo ene ulum menta bat nga phi ni ki kwai ren jan ki badan haune ulum bat haune ulum ki don kumba saw sanmut ki bakam jar ka bha da ka buthung yo kwai usansar kam don kano ka jingrep ka baki imjan ne ulum kalong bat kumne ki syuthung de ki latarpan ki thung de ki jingne rata bat hakane kaliang kamon junga ki don ki sit hangne ha ka bautu usi banesar long do upom san spa tali klem ka jingbit jong karai udang don bok lada tip ba ulong kum ketu ka jinglong lade ban phakem yu snem ar hajar ar pusau bo pom ki sit nang ne san spa tali baru bin sen sok khwai ukam ya kane kalum bakade ke jongu tadau kini kilidar hangne ki ben sen sok khwai ki banesar kilong kenong kon shot wat iki bomdon jakarep hanne han lum ro manyami paj ba te phu une ulum baro la kapchar lut hakarteng jong kuai kamdon ka jingrep sriu ka jingrep sermit ka jingrep sing kata ka jingrep temporary ba kadai ka dustur jong karaj ki gele ban thung de jingne rta hangne kum ki kwai ban ong ba mar bangila rep hang tu phimla banwan ra lane ban shim bangila thung kwai kumta ki blackmail da ukwai tenga ka kerpat menta ba ukwai hi udai propose nem to tip ya kata ka jing im jong u gadai propose nem kine ki plan ba na karta jong u kan hiar pateng saki khun banamla su ban kendang ya ki kajing kwa da khol kam dei ke baro te shai ma phi kam don kajing rat ya kamar rep ka dei kajing snalenti to ya bishar hi ma phi ki paj ba bat ngangan kentiu ki nyau kur jong kane ka rat nong po kita ki dei ki longdo bishar ki lapang ki sengkli ki longdo sat ki nong mali ki marai ba phin mi shakhmat da ka kur bonwan pen scam no yaune ulum kum ka jaka jong ka nyau khpo nyau kur jong ka rat nong po bam dei shu ban ai rep ya kini ki breu kiba la khendiu thala ya garaj ka bala yarap yaki la kata phosnem emde tang kata la donru ki temen hendai ki bahaying ki jongki ki bala yo jaka hanen lum syakate kaliang henreki pade ki dang kwa susu menta da ka balek don bor ya kane amla men priang namar kumboong ketin pareng greediness mjudon jingdap ya ka ka bala ai tengimla men priang ngi ki khun kha jong karaj nginamla men priang ya kane ngin teli ban kiu yingli ing saw wat bani snam ru na kabanta kane ka hok jong karait nong po tu ding ubanesar lengdo nong light na khlau right ki ding rong to
Utu uding. Uding yeu tema ding rong ong. Tuh. Kadai gane kata ka klau baka ka soil ka ai ka karat ka ai ka soil menta ban thung ya ki ding ban penjerngam biang ya gane ka klau sasisin. Henre gini ki breu ki le kumno ki thung da ki jing thung ki bane rata kum ha jaka la jong lai kumu so trun ukwai phio iya khamat jong menta. Em don gino baki im janang ne usan sar u penjat ya kamariang paila selenlut syabuk unkin le ne usan sar ki pom shwe ki sit dan ki sepom ki ding ki bahe kumne ka jai ka ne khlau rai na menta kini ki briu na lang kedai na sangling ki bakam rep hakan ka khlau rai don ka jing rep jong ki tang ki sem ki sushna shra kumne tang ki sensar ki pelasha ki bilor ka jakabam piknik ka jong ki sudon dagi senyum sanyar hang ne ha baki kam hana baki rep hakane ki imja mlegi imja ki pasaman kamai spa pe yune kwai baki thung ha jaka kara ya ka bala khang na ru snam arja ra phulai henre ki thung kumne ki ong hana ngi rep ha khlau ra ni imja nang ne mdon ga jing imja pe tu so trun bedang rit yaw so trun ba ki jing ki so la ban thung ha ka bri la jong mla man thung ha ka ri rai ka di jong ka rai jong kita ke nyok po nyokur kam de jong no laron kam hapshim laron kam development habya shakhamat mla banya pen man ayo no ya ka e baki kam gitu kinong pen kumar ya ga raj jing keno lai puja chapo news ka dei kimnut ban ring hajing sha ka raj ka snai ka ne ka surok bat ka soil ban poisa kita telong ban sinapung menta ban den ban dam ban pahu une ulum te gide ki khlau ki basu ino sra kumne ki kam baki rep hangne ki don la ka bha ki breu ki thung ki ding ki jingne arta banyo kapcorin ulum kamdan ka jingno ka jing tray ka baong ban imja nang ne saya bishar himapi na kaliang jongga dor barai nong po niwan ban pensai halor jongga jingkren jong u banasar lengdo nong lai haka apply tarik April 2024 kata ka jingkren kalong kato jingkren kalong ngabakla bar ka baklem nong rem bad kaliang jongga rai ni penrem jur ya ka jingle don bor jongki persa ya karai kum bakila keno bangila le don bor thombor dakhol ya ki ying sem rekam sem don kano kata ka jinge lai na ka jing pentip ko jungi ya ki par kam don ru kata ka jing dakhol ya ki marep jagarep ane ya ki ying ke jongki kumba kila keno namar bakane ka kam ka bede pren ga right ba ki nong rep ki barep halum berto ka sedang haswa jong ka jinglong lengdo jonga nadu ka kharoi tarik benai bendreu arjar arpoar kadon ke meeting apeng karai bat ki nong rep bat ha kate ke meeting nakaliang jong karai kila pen pausai bat pen saya barok ki nong rep ba kino ki barep ha ka jaga jong karai wala kila rep bun snamru de kimla pen kam trai ya ka khendeu nama ka jaga hi kadai ke jong karai bat nakaliang karai kila tharu ba kim dei ban thung ya ki jing thung ki ba ne slam bat ki ba pen terkhong ya kamariang ya khendau ya kelum siap mar ba hakno no kapor ka development kala ban wan te khnang ba kanom don kan jing thut kumta karai kala phathun ki tang te jing thung ki bolong tak sipor kata ka jing sa hakane proceeding kala don ndu atpoi tarik benai ba ndreu arjar arpoar dan nangta haka atpoi tarik benai brengkong arja arpulai ke meeting kala don biang hapeng karai ba di kong quality marwen banasar lengdo nong lai barban ker marwen bar karai hakan ke meeting kelapen kren markhmat yaki bar pensai ki ba dalile ki mla wan kam trai ya ka jaka baki larep bat hakan no por ka development kelapen wan kumta karai kelapen simbiang klem da knyum lane klem da penmi kano ka jingklumar kata ka meeting ka ba kelalong bagi nong rep basusuru karai kala pha ya kesiti sa orang basnong jong umlang kedai bat eksekutif membar karkum kata tarik lai phui tarik benai bengkong usnam arja arpulai ba hakan kesiti ka phang pedeng kalong ba karai kala pha pentip lengba orang basnong ba baro ki barep haka jaka jong ka rai kimla ban kam trai ya ketika jaka ba ladadon
kino kibla thung ki jing thung karai kala karpat yaki subha ban weng lane ban ra no syakawai ka jaka namarba ka development kala jan poi kat kum ka jing pentip jong karai ba kum juru bat karai kala ong bala dadon kino kila dun upaya ka pata lane ka dulir kiba kila yo lagi nong ilam barim karai la kan tu ki bakin wan syakmat kana makala karai kala ban penbeit handai na pleng juki don weiru banwan sakarai baksusuru hadin kajing simti ke jonga ya kasuki kumlengdo jongarai kanongpo umo hakalai terik munai besan sedam arja arpesan nakaliang jongarai ngila penbana paiba lengba uslong mail nong san hima badunong pathai bakarai kanomitu ya kino kibarep hakajaka jongarai klem kajing tho baladadon kino kibladon ya kata kapata rep jokiru ki hab banwan mi cha karaj khanang bakaraj kala ban penbeit ya kita ke jakarep ke jongki te kumta na preng kita ki nrup saungut ki bala kuma kila ong kila tho hasti cha karaj khamdan ba wan iweiru kumta namar habawan kan project jong soil ngimnang ban khot ne pentip ki namar kham sham ladon bawan iweiru ban mi sakaraj khamtam le ane ka de ka jaka jong karaj kamde karukom yangi bangi hab ban le pan jingbit naki henry kade kamram gon juki banwan ban kendu sakarai kumta aswa maslang kan project jong soil ngiladon kita awareness program kom capacity building halor kan project jong soil hak babaro ki nyukur nyukpo kiladon mentalang hak tegasi hak to kasi kalong kumne nakaliangan jong karaj ngikot tang yang saungut ki badai kita noilam jong kita ki babun mo te na ka banta bangin pan kata ka jipensai bad ya kren sutu halor jong ka sithi ka ba kila tho sakarai mo apni ya kane ka ba khem don kata ka jingsoi khem don kata ka jingsoi ka ba sulong plain bai te kumno inang ban khot ya kine ki breu ba khang ki yo ya kane sithi kumbala sutho ki khanarit ba khem don kata ka jingsoi te kumta sukhot ya kine ki saungut ya kine saungut kum kita ki lidar manyakan pensai handai hata kasi galong kumno hajaka ba kilawan kala dau pai bhur bad ka rung jubor ha ka do barat klem da burom chu ya garai bad ha ka ju por iring da ki video thik kumbangi ngi de criminals nai ki nong khai drugs bad halo nalor ka jing hukum go jongki ya garai ban pulong ting kane ru sai ni panrem ya ka jing le don bor go jongki te kiong hana ba kirep ladu usnem new foar snem khandai pho ba kum tater hanrai to tip ba mangi ki nyeu kurpat ki bala seng ya kane karai bedi try raj ki bala seng eta nongrim jong karai ngimnut ban skut ane kam try ya kate ka jaka nama mangi tip sai ba udai ulum kentang jong karai nongpo ba ngidei ben penek pensa pateng la pateng om machu dakhol ha ka kateng jong ki nongrep te ka jing ai ka jongi saka soil and water conservation department kamde bangin didu kumba kila keno hanrei kan ke department kan pentrei ki project kum ka thungding panbha ki tung pansna hi dam nangam ta jing toi ka jongki jong nangam ta jing mentoy jong isdong ki badon saudong jong une ulum tang po lai snem kan sumar ka penkhoi ka penhe ya ki ding hading kata kan sa IT yang pat syakaraj ki klau kila senlen kila pomding pathar kila thang dusmon ha ka kateng jong karep lami tang da kisensa ki kwai ha ki teleng bangi i sen e ki teleng kila sedang ban terkhong kila sedang ban duno ki badon saudong jong te ulum ngi trai sitom na ka bantam bat panbaha bat sumar ya kamei mariang ka jongi henrei lada ki persa ya kane ngimban se ban hap ban sim da ka wei pat ka sinjam sikdin akantin habede ba ka jingkren jong wei na ginong mikmat jong ka Hills Farmer Union ngi seu tenat ban ai khublei ya kinong ilam jong ka Hills Farmer Union ba kilawan ban kersan lang ya kine ki breu henrei ha ju ko por ngi penpau ya kata ka jing susi bakat kata ka kerdan jong sekretari sengkmi pi patai start klem na tip ya ka stang kata kakut batang hajing sa penbi jong wei arngut ki ba riu sim
kabu habede bagane ka isu ha jingisha ha sha pinkren pila de beran mi dan ne kendu sakarai pila man sngap ru ayu karai kadon ban ong habede bat kane ka benta piong bangin ngin ai dulir ki subha ai dulir ya ki jaka ka jong pi yaki na kaliang jongi hi te kum karai nong po ngin nom ai ya kata jing tho jing ta ki dulir ki ya ki jaka ke bangat hapo jong te ulum kentang ni seulungo kumno pipen ya nujor ya kane benta bar ka lapangap bar ka mau sikar kane kamde ka border issue sengubha wat nom pastu bakla ya upai ba piong bagi dei ki baduk mo ladang ilek kumne ka right lesai kencak kan penyiapkan hai to tiap batang kita ke baruspa kila ban rep ya kwai namar boleh bansara simpor tu lai snam hadu ban dia khe dala kumno new pass dem kum suppose nam ki hapan up te kata kamut hakin suppose dem ki satkan kumno ki psa khun hakin suppose nam tam da yo khe ya tau kwai te kata ane borok kaditang kajing pastu pakla saki paiba ban yo ban kawang kti ya kinong ilam jong karai ngani thu ipi ya kajing sisa na pedeng gitu ki breu ki bawan hato kasngi ki don ke bateri kam sarkar ki don ke badon lai sautli ki jakarep nanta ki don ru ki bala de bi ya ka jaka bakila yo na karai don ru mo ki bala penlong mar khayi ya ka jaka karai ki skut ki kam sistem asnem hadin kata kisa aiwai lane di pateng sakiwe pat tang nam taban ban yo pisal ban kamai spa lengba ka jaka jongkarai donru kiba chuskut tang ban yo ban pom lane ban ot ya kiding na kate ka klau te de na takadau ba na ngiwi ba sibun gidon kinong rep mo hakane geles ngi ya kita kinong rep akan ngelihat si kita kinong rep kidon kibana ternga hat pamer pamrio lum berhing wat nandau kidon kepada hatulum na kimi kita nama kadai kajing ya awai pateng kajungki kadai ada jingdi pateng jungki syaki we pat kibreu namar bakilayo ban rep lakatas nam hande mentapar ki bor kala siapa penkut ya kan kajingkan kajonga ko abot ong bakarai nongpo kam julek siliang yano ru ka kedup lut ya baro kibriu jong kabri uhnyu trep ki basyong baki barep hakeleng gejaka jong garai ka nongpo na kaliang jong ka dorbar pelun jong garai nongpo ka bakentup ya ki hinyau kur nyau po ngi kwa ban penpau ba ngim sha shu ban skut ne kam trai ya ka jakarep ka ba haulum ka badon haulum borto namar bau dei ulum kentang jong karai ulum ublasui lasyor kimen barim rengkat kasaki urang keu ubasa lakatas nem pila im badrep menta ngidon kam ban penbha yau ne ulum sumbha ban alat yangi ban le ya ka badon kam klem na panmi ka jingkrumar kumbang ile ku laya sign laya tho hak prosding nadus nem aljar alquar